Dari izinlah bau senjata Lepon lagi Melawan Batong setimnas Siap bangan Nandon pansiat
Jerwai ke Jerwai ke San Spa Hanreu, San Spa Hanreu. Don Keri ngayui Halendet Jongkilo, San Spa Hanreu. Don Kari ngayui Halendet Jongkilo di Denat Batunai Kasih. Menjadi
balai sepak kedua, balai sepak kedua. Hable, hamitan habibi, kadolu, kacapan, ilong, kapukri kajinsu, najinca, mibelah. Inang, donang, dongan, omni, tanme, melah bentang. Rika perbaiki yang akan layaran. Ibu Rika perbaiki yang akan layaran. Yang yakin batin ameki yai kesor awan dijingkan syawoneng dihajar ilapor Buat mentah, dekan sur kemana? admen tanaka sutenai Baca, wajang galang baulah, Leiba ulah kacing unyangan Leiba ulah kacing unyangan kami ngejorohu putra. Amin ya roh kutrai namarki kuslaini Tiba ben jangan isi ton kiba jangan sampai amin ngadon kebentar syam syawoneng. ngadon kabentar lamun anam pacuyoi dan kita mongsomi yang nanti nangkari dan kita mongsomi yang nanti nangkari Habitan habini kan bensin kalabu asal dong keleng na yosno ikin sa wababu Melong kebentar cuma terang. ilong kabenta jongan iha jati berdah Cinyaro dan nonwai aduh hartaba Cinyaro dan nonwai aduh hartaba Balai sepak arep kendai. Sirwai ke balai sepak arep kendai. Bensem cunga buat lej syania. Bensim jonga walek syanya haditha lajong berpe Ngam cucu Menno menno ngenjuken Tuhan ringkat Tuhan ring kabanu
Amen na kabunta kaburam kacungu. Amen. Dokom ni kapor, lebih yang ini bangyo bangnya sedang no atat ini kejing sekri kejing oblay, dia syua bang sayo bang sedang kejing sekri kejing ini, ngakar par yo sekretari jang senat pan pun sengau dia ke program kita bang kejing seng ke bangenta. Reverend Munirtor, kini kita ke program hari ke step ke pemerintah. Hakapor Shipau BJAM, ngelayo yajarwai rigi Bible, nagabalang Mariau. Nang tamenta kapor Shipau, Laipau AM, ngeniyo yajeseng pajba. On puli berduai dari Reverend S. Karwaniang, nongkren Reverend R.R. Rapsang. Nanti yo banlum ya kejaingu, berkat barang lum ya kejaingu, ngin yo saut lagi kuar. Kabanengkong nageseng kena barang sakwang, kabaar nagastanding kuar, BSI Shillong Auxiliary, kabalai nagastanding kuar, Mairang Presbytery, bargawasau nagastanding kuar, Maulai Presbytery. Ngin yo yang ruai penggentang ya jaingu, ngin yo yang nanaga sinat banaga balang bat jing penwai kane kene puram han ke step ke bamta. Kikon belas sius pa kejong trai bau belai jangi. Ni don lang komni hagani kajaka. Ya kau kabalang sakwang kelapen kre. Kajaka kababit babiang igi kumpai lang baro. Bagi yo panai sim dah ni kejing syakri hagani step. Nakaliang jong kasinat. Ni pediang sobha ya pi ki para bangai bi baro. Oh ki para bangai badai nakasnat sab ngi kajongi. Kwei ki para bangai ki bawan nak kwei pat kisinat. Ki para ngai bangai ki bawan na ki wei pat ki kenhun balang bat ya baro ki bagi dalang hani ke lempung jong jing syakri ni pediang subhai pi baro sini ke por ke bakentang bagi ban syakri ban meni yo trai ba blai blai nya lam orang kat ban ngi iwei pe iwei ngen ken mau bagi don hang ni de ka jaka ke balapen kentang bagi meni yo blai ngi syakri lang yo blai ni ke por ngene bukti hau play haga jing dwai kok pa jongi ubahab neng utrai ki met men sim badukli jonga balang ngiwan hakmat jame hau play han ga step ga ski ki bakanang ko ka jame blasha atra yo pailang la sius pa jame bandon han ga jakai ban syakri ban mani bat pen crow ya ka ba ko ki mi hau play ngi angu imi go pam la penyo angi yeni ka ngi komni ke bakalong pa kodor bagi kon mikin yo lai lo ban syakri mi ablei ngi wai ke palarin kat bagi jing syakri baro mo ya pendap ke jing ruai ro ke jing puli ni ke tin ga jami bar ke kubor bi yo skau syakri jami long atrai kala pensle de ka bor ke jami hi ya lam go trai ni ke jing syakri dapat lang hadu ke bawah na jangka mangi pan ke boti haka kateng be jis tampen em men dapat du halakarta amen kom tong lios ngeu ya ke jing rawadi bible ni ki kun samla jang ke balang meriau le no kerkhui pi ki kun samla ke be e tak no a ban la ban ai ka pol bak dor jang pi ban syakri bat pen krau ka ku tra ki jim jang pi tong ngen ya seman talang ni ke jing syakri ka jing oblai ni ka por ngen rawai ke jing rawai ba sispa andri pulai sispa andri pulai Badin yung jirwang ang karpat i Reverend S. Karwanyang yung siya lam hakajing puli badway. Ngiwan ya seng da jing snow kemen ban ya ro yaw nong penim
Rajing it berkajing sugjai hakmi ngiyai rwai. Tosa badngi halakas ngi tosa penumpa id kunampan em jangi. Bangin yo syakri tang yemi kat bay im hapertei. To yero jam kopneng pertei ilagi jing yero to say. Ban kintius im yau kresutrai jing yero jam yen ai. Ngin yerai baro kita khat bakaras ka jing rwai ka shispa Henry Pulai. Suaba pendema ke jingduai ngan pulin
Ketua kene nak bentar juga ketin kajong blay. Kebangila bansyam nak ilai teli ki bentar. Kebentar kebenengkong kalong na jirwai sam sispa lai pulai jadi khot kebenengkong hadu kebalai. Bentar kebar nagi kitab saya nuyu tulupa kalenong keban riu pun riu kadikot kebeningkong bat kebaar. Bat kebentar kebalai kalong ke siti ke jongpol kebeningkong sya kinong korin kalenong kaba lai bat kadikot kaba kan riu bat kan nyo. Ketin ke jong blay kong hakmi kababha bat kabaitenat kadno bagi para ki syonglang ha kabayso kaway kalong kum ke jing sle kabakodor halor kakli kabtuj ya ki nyumo u aron ken kabahyar hagrim yang ki janjong u kum ka jer u Hermon kabahyar hadu kilom seyon naba hangta ken utrai ulau kum ya kata kejingkirku kajingim kaba halakarta ken kumne uang utrai kabneng kalong ke ket jonga bat ke kendeu ke jingyu ke jan jonga kawakumno ke ying pente yanga bat kawakumno ke jaka syong thai jonga naba yakine ki baro ke ti jonga kala thau te kumta kine ki baro kilawan long ong utrai henry haune briu ngan kmi wat hauta bas ngeuduk bat ubas ngeusi kemensim bat ubak nyu ha kaktin jonga pi phimtep ba pilong ke ying syong blay bat ba mensim blay u syong sa hapo jong pi te lada uno noru u penjot tia kata ke ying syong blay yau ta ke nyu blay unsa penjot namar kata ke ying syong blay kalong ke bakhoy kabalong mapi ken blay unkirku igos ngap bagbashashko yagaktin ke bakhoy kajong u ngene pendam ha gajing duai kokpa jongi ubah beneng ni ai ke buram kajiro bagajingu yameu blay ubalong na bom jukut syabom jukut blay bakrau blay ubadon bor blay bla thau ya ke beneng bade khendeu blay ubla thau yangi gibril hagadur bat kajing srim kajong uhu jong uhi bat ubla bu ingi hagane sla jong khendeu bangin bangin roy kumne kumangilong bat bangin sun sharu ya gane ga berthai nya ingu yame blay namar kajing ke bakrau kajing ke platam ke jongme kabamela pau kam tam hau kun jongme u Jesu Christ blawan sya gane ga berthai nag benta ban sya sitom nag benta ban siuspa yagi pop yagi rengkang ki jongi bajong ka berthai baro kawe nyai ngu yame blay hagane ga por agabamele lam lang yengi komu pailang bala siuspa nag jaka per nau pur sam jong ka kijipi senot sebngi oi nagi wei ki weru ki bala bani donkat hagane ga por nyai ngu yame tam nagamta ki jing yalam bat ka jing donkat ki jongme nagamta ka senot ke jongi nadu ka basdang jong ka jing penlong ya ka ne ka senot
kabar pulai hagane kepalang sakwang try mila doringkat hagi kambaro lagre nagamta jungi kum ki rangba ban nagamta ki long kimiru nilayo ban pendam hagi jing baik bagi jerinti ko try ke baro kilong dagi lam bat ke jing doringkat kajong me panyai nguru ime ko try hagane ko por kumne dang step haga pemilih lam yengi ko try hagane ko lempung bangin yo ban syakri lai lut ya ka teng ka em bat ka bor ke jong me try ni dwai khamat ke jong me ya ka ba menwan ngo pela gane ko por ko try ai bangin yo ngo ya ka jing don kat ka jong me lem bat ngi nang ba ka jing syakri ka jing yeme kan long de sisa kabangin yo ye jing kerku lengba jong kene kapor ni dwairo menang kerku ko pa na kabanta ke senot ke jongi naru ki nong yalam jong ke senot ki nong kit kam naru moderator secretary bat baro ki badon benta ya kaban penyaj siaprang ya ke kam ke krau ke jome lengba jong ke KGP senot semngi metep miyui ko try yagi kam ke bon jong ke senot ko try hagi benta per margatang dwai pemenang kerku yagi department per jong ke senot bang inang la sisa naga benta pentlun yagi kam ke krau ki jong me try hagi ke poru niwan ya ke ban bu ke jing dwai naga benta ke balang angne sekwang kabalap pediang na kabanta jungi kum ki dikhot bagi liken nadu kejan me jogas ngi palai hadu kene kapor kumta idwai men kerku ko try ya giram ping kristan oi gila tresitam met ban men sim na kabanta ban pen bet pen biang na kabanta kene gi seng to nang kerku ko try le di jing kai bneng gi jome nang the gi jing kerku lengba jung gi por benang wan try gri por gi donru i por ko try agabang sios ngau ya ga bor ju tin gi jome lengba shagri jome ubam la khot se kam gi jome badi ga baw men sap yeng hai gri ga por try ngi su thu bagi jing pen kre baro ki long gi jong brio henei ga jing pen nai kalong lengba ga bor gi jome ni dwai men ker khu bao men sem ko jome ya la lo ya po ga jim ga ju bao la ban kren ya ku bor ga tin ga jome nang ba kan long ga jing ker khu na ga banta upai lang bla sus pa u jome trai knang bangin yo ya ga ban mi na ga ne gi jaka rengkat bagi jing ker khu ki ba kan sai tam gi jome ablei de dwairu na ga banta upai lang u jome yao kabang ila wan hagen ga por o don na pleng juki kibanang don hagen ti ya ki jong ki ni dwai men ya lambe ki ko try ha bakin light na gino jing ja ki basu si bad bakin yo i ka bani senglang ha gene ga jaka to ker khu ko try ya gene ga jing shagri ke jongi nadu ka bas dang jong ka hadu bang de yo ya ka ban pun wai no ya ka ngau au blai ya gene gi jingo jing dwai gi jing khot ka pa jonga shukri bret nabai gi ne baro ngangu ngadam ngapan tang ha ga teng ke jong jisu nadu menta bat hadu halakataru amen. Mentangin poi syaweb ka benta jung jing sekri ka jungi tabangin sayos ngeu ye ka jing slok nak ketin ka jong lei nai Reverend RR Rapsang pastor ngok snot ka pen pau ka jing ngeu buram sibun e phi ye ba plak loi ban pen ko ngu ba pan shimini ka benta ban sam ban slok nak ketin ba khoi ka jong lei I pastor RR Rapsang Idei administrative secretary jong KGP assembly
Pai dehi pastor na pokasnat jengi na pokasyala prefitri. Stor ngi dwai bau blai lorangkat bat pi. Baka kubor baro mapin sngau. Kalong siya ka jingkerku nan pa jingilang pai lang lasius ma jong blai. Dia syua ka bang sios ngau ya ka jing slok na ka tiang ka jong blai nai pastor rap sang. Ngir wai ka jing wai ba sispa alai pun nyau. Sispa alai pun nyau. Pa atra yele jing sawa mintar ka bor ba krau ban yele iketien jami sya bau briu kan pau ya keleng ding beneng thang ka boman ba jing meng ni rwai tu bro ati de khat jirwai wa sispa lai pun nyau tidak bat barok kebedan lang apen pauru kejing sungu yu belai banganget kedi ka man ke jong u ya ka ban penyang yu jong syekuri uberret hapdeng jong piu pat lang uber krau uber kat undi Reverend Moderator ubelong moderator jo kedi ka jeseng sinat ke KJP Sinat sepngi ke ba arpulai ubalong men ujonga ke kam bat ulokru ubaya jan hage je syukuri lang ke kam ke jog belai ngapen pau ke jing sungu bat ke jing kublai pi namar pilai lam bahaya ke sinot ke jogi bat hangahi leng bagi arbu kenai tu lagi senem ki bangalawan sinat nadu bangalong profesor kani ke sinat ka ba arfulai kalong ka wei ni ke sinat ka ba yaj betam bat ka ba kloi tamru ag jing pendep ya ki kam ki jam leng ba ka jing elam ka ba syempang bat ka ba start ke jopi kata ka dei ka personal record ke jonga na kabenta jong pi bat ka jingsem ka jonga bat nganget kaniru kan long kan nongrem ya ki ban wan hadien kumro ban peniat soprang bat peniat bet bat peniat stet ya ke kam ai kublai pi namenta kan di ka jing penithu ka jong pi ngaru kumu syekuri berret ha ka di ke por kmat jong di pat lang
ka jing kublei ka long ya phi ki nong kit kam jo ka sinat ki ba menta bat ki barang shu IT ro nen ka sgi bat kum jo ya phi baro ki de khot ba ki delegates ka ba kan thop ya ki nong kit kam bat ki de khot delegates so ka je seng kan thai ki bangilia wan lang nadu ka met si palai bat hadu mentangi seng lang kubde ka jingkublei kalong ya piru upat lang jong ka sinat nadu ki rangba ki long kume ki samla kente bat shinrang bat ki hep ki waret bat nadu ki weiru ki bawan badia so lang bat ngi ki bangi ngimla bani tu i wei pi wei pedeng jo pi ke mu pat lang obe doringkat hagadi ke por oj ke jingkublei ke long ye pi ki pastor ki balalong kum ki pa jo nga don hang ne ki balawan pen kam ti propostor nga bat ngasnut nat bagi don sedien jo nga ki ex moderator ki pastor ki bilang ki hemen ki para bat kum ki persa bat ngeu ban ai kuble ya piru ki teman besan ki belong ki nong serai jong ka balang ke jongi ki bengi dia trei rengkat man laga por don ru ban ai kuble ia ka balang hasakwang ka belong ka wei ni ki balang kabang jio ban rumat mi bat ban yahat lenti kawal don ke jinge sneu e ke je sneu jan kam tam para ragba bat leng ba ke ke jing so e so jan ngalayo ya ka ban wan jingo ya ke ni ke jaga arsen nengkong ho benai oktober habang ayat leng ba ya ke ni ke snong bat kum juru man si sajan abang awan yat lengba ngalawan yang hadu hangde bat ngalapet lupai ke jaka yang ke jonga mentaka sengi ku molong kinong ile sports ban pen acclimatize lupa bat keni kelong kesin ke balai ta kelong ke jinga jan jonga bat pikum ke balang ai kuble yu pi ke balang ke bala sim ke di ke lengkor ke bakia kat kani bat kumju ega presbytery mau kerwat masuk komen sibon bangayo ban yeng ban itu kana ha kani ka balang sakwang bat ha kani ka than mahram ka banga ngada poi sini ka ban sim jonga ka komen bek kata kelong kata ka jing so it kerpang bat nga persyang ru ia ka bangan but ia ka ketien ka jongpi bat kata kaladang pensengau jan susu hapdeng ke jide jonga bat jongpi ka weiru ka banga don ban ongelong banga ngeu yo men sem sibon namar pi pilong ki dong ai men sem pilong ki berhem sibon ha ka jing sekri yo belai ngani tho epi ba i disi mane ile thu enga yong ngasutnat ha ki meeting sini baro ki sedang da ka boong pen pau ka jing sengu yo belai baro ki meeting sini ki sedang da kata la da ka beneng ka rang ba ka rekyang ro ki ong na ka benta ka ni ka beneng ka barang ba ka berkyang ngam ben slam syu ngai kublei he ka ni ka por ye local MLA jongi iba ya dorang kat bat ngi bat iba la le bha yang i menne da ka baila ai ka jing bam step yang i ki pastor barho bat nganget in sanang ai ro ha ka di ka sengi kublai sibon ni ki jing bha ki jogpi ni don hang ni ro DC badon buram ujongi Mr. B Maulong iba ngasus ngan banwan segede getan nama rega por banga pule bidi yang ta UBS puni ngije kendu bat ngije tialang ruh ngis ngau tenat sibon banwan segede getan bat deina kata kedauru bah
ngalayok ban syong ya sa rekat bat I ha ka di ka sinat ke pen kan mau I ki por ki ba lai pus nem tam man shwa bat ada pidang lap uno di si ba kamru blai se tu anga ada pi rung ka kwartar ka jong I ki baro ki jing sawa ki long tang ki jing sawa ki ba kenja ban sem sudah ai ku blai ro ya ipa em I belong ro teman besan jong kani ka hima maharam bat ngis ngau kemen ru bantip ba kani ka snong sakwang kalong ka thamai jong ka hima maharam hadu uneus im ba khatsan jong ka mentah ngala pule katu kani sepang kani ka snong sakwang bat ka balang ya ingu yu blai bangiyo ba syong lang kubde ha pedeng kani ka marian kabar kian bat ka bom shit dan ka bom kriat bat ka bau bleiru ula pensenge sipor ya kani kala air bangila banyo ka por ka jai jai ka jingku blei ka ba kerpang ka longru ya ka nomination committee ka balai bet bat kan mau ya ka kerteng ka jonga ka ba ngamsum kemi lenti bat ngamsum poi perkat bat kumju ya ka sinot halaring eu macam senam kabala pediang sengur mensim klem don kanu ka jing knyum ka jing artchin ya bala wanra ya ka kerteng ka jonga anget bagini ki baro kilong ka jing lam ka jong ublai deha kini ka por bakan nam slam ini paino siga ktien ka jong ublai ngala perkat bat puson ngala lengah ngala pisa namar ngamyo ya ka kubor lano ladoro rei ngala dwaya khmat jung ublai bat ublai labu khmat junga ya kani ka banta juga ktien ka jung ublai bat ya ka bangala persyang ban kiar namar ki breu kini ki sigi ki kwa ya ka bang kim kwa ya ka tang ki kwa ya ka suk kim kwa ya ka andai kani ka kubor kam shimla laj na ki jingmut jing berkat ki jonga bat kam tam na kani ka boden ka jonut ka jonga ka jing sngau kit ka jonga ya kata ka jing sngau kia ka kubor ka bakumnungan ai apdeng jong upat lang namar kata ngalapan ko ngu hau blai bau blai unai borenga bangala ban keren ga ktien ka jong u bat kata kalom naka kitab unai tu lupa u Hosea ke lenong ka ban reu ke dekot ka ban kong Hosea ke lenong ka ban reu ke dekot ka ban kong ki ktien ki baong kum ni ale yang ini pai shautrai namar ulatar te on pen kia yang I ula syo bat sot obat on sop span yang I sasisen ale yang ini pai shautrai namar ulatar te on pen kia yang I ula syo bat on sop span yagi tong ini pendam agajing duai au blei uba kraubor ublei uba et bat uba lei uba isnei me yoi lo jong upailang ujong me uba ab banyo yaga jing maham ka ktien ka jong ublei bat lengba jong kini ki social media yaga ba ki breu bano ki pet ki ngap banyo sngau ika ktien ka jong me yo iro ilo jong shagri jong me uba red uba longro uba tenget uba bon sibon ki jing duna ringa dwai me ablei badon bor baro mame kumamela jit yo shagri jong me penyeng hagri ka por menom penle ran jela ka jong sinat menom penle ran jela jong shagri jong me andai kumamela judon ki por baro
Ablay to don hagani ka por kumjo. Wagane ka jing ya sami ka kubor hagani ka por. Kan long ka bala persat ben sim. Bar bala pendap da ka bor ka jong me ka bada jrong. Dos ngeu igani ka jing duai kan rat. Ka borom baro ngi ai tang shamehi. Namar ka kerteng ka jogu Jisu ngi pahan. Amen. Haga sinat ka benengkong haus nem kat kenai spa kenai pun reu. Ka balalong haga balang hante mountain. Ngaken mau bau nongkren wong. Baladarag don kano ka jingkermen ya kadika jaj pun reu ka jongi. Kadai kadai. Bau pailang ujung ubelai. Udang ban wan. Banya syagri lang, kumu pait lang ujung ubelai. Bada kani kapor, ngadon ban ong pat sakum ni. Bada kang don kanu ka jingker men. Ya kani ka jaj benreu ka jongi. Kalong kadi. Namar ba mangi kum ka jaj benreu. Ngidang selihan, bat ngidang terang. Ia ka hok, bat ia ka jing sisya. Ka jong ubelai. Ka ketien jong ubelai. Ka long tang maka ka hok. Bat ka jing sisya. Namar kata dong ini pelecing mot. Ini sengap. Ya ka ketien ka jong ubelai. Ka benta. Lani ka pang pedeng. Lani ka topik ka bangalabu. Nagani ka dekot ka boong. Ale yang ini apai siya utray namar ulatar. Dewan penkia yang ini. Ula syok badun sop span yang ini. Kapang pedeng kaong. Wan pai no syau belai. Wan pai no syau belai. Kato kani syapang kani ka kitab Hosea. Hosea ulang uway nagi kadar ngut kinanya to lupa kiba kamriat. Jongga testament kabarim. Lane kita ki minor prophets. Ka jingrit jongki kam day ka kubor jongki. Bagalong ka barit. Lane namar. Bakini kini thulupa ki long ki barit. Hanray ka jingrit kalong namar bagi kubor jongki ki long ki bakam kendiat. Dani ki bakam lengkot. Habayanu jor. Bat ki waypat ki major prophets. Kum Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, batu Daniel. Na pedeng kini ki khat arngut, kini ki minor prophets, lani kini tu lupa ki bakhamrit. Hosea ulong uban nengkong, na pedeng kini ki khat arngut. Kekerteng Hosea, kemut kajing penem. Kajing penem. Long ba kajing tray, kajang Hosea kumunang itu lupa. Kalong ka bajrong, kata nadu, kasnem kuba nyuspa san pulai, hadu nyuspa kat san eski, kuma lai po pras nem. Kajing tray kajang Hagani kapor, Long ba ula hagapor kajing sensyar usim Jeroboam ubaar. Uni ulong usim ubabha, bad usim ubarubulay. Jong ki Israel. Long hagani kapor jong uni usim Jeroboam ubaar. Kahima Israel kasyongsok, kasyongsan, bad ki brio, ki pahu pahay, namar ki yo ki kot baha. Kalong kapor jong ka ayom ksiar. Henry ka bas ngausi kalong. Habagi briu ki yo ki kot ki pahu pahay. Kajulong karukom. Baka ya lampat ya karukom jong ki. Siya ka jing kabas niyo. Ka jing kabas niyo. Ki briu ki sedang ban thala thalain. Bat ngin siya pek. Syusyu. Kumno bagi kata ka jing ka joki. Long kuman sipan kan mau kahima Israel ka bakentup ya ki khat arjaj
ki Israel hagapor Solomon. Kalapaj arliang hagapor ureho bawam. Uneukon ujong Solomon hi. Kahima Israel kalapaj arliang sa kahima Juda basyati. Kabakentup ya kajaj Juda bat Benjamin. Bat kahima Israel kabasyate. Kabakentup ya ki weipat ki sipau jaj ki basah. Namar ki Israel ki kon Israel ki don sipau jaj baroh. Ar serum bat sipau jaj seneng. Latho ya kani ka kitab sa kahima Israel kabasyate. Hosea udon kajing sneu lem kabajur. Nagbenta lagi breu. Bat nagbenta lagi jong kajing syempap. Namar ka komer ka tengah jong u kabale nuti. Layatu akalanong kabaar kadukot kabasan. Ya kani ka jingle nuti ka jong ka. Ngin bat ya gini ki kentien. Osia udon ka jing sneu lem ka bajur. Na ka bentala ka jaj benriu Israel. Ngarungan play pi ha gini ka por. Bagani ka kitab Hosea. Kadai ka kitab ka balong impress pahenga. Kitab Hosea bat ka kitab Amos. Nadu bangarung seminary. Ngayo jing tip, ngayo jing syai. Bagi niki kitab artuli gilong ke badan kambha ban keren ha kanika pateng menriu ka bagi em ndai ka play nga kalong ba kata ngalalong pastor kum ordain pastor arpunya usnem latang na ka bang keren subject ngampat ju keren ya kanika kitab Hosea laka don kata kajing sneu kia ha ka ben sim ke jong ha. Mana mantip kalong kamon ke jeng ublay. Bangangan keren haka jia seng sinot kabakum kani. Naman ngayo ya ka jinglong jingban. Ka jong ka ri ba ka jaj ben riu. Jong ki baget hagi digisugi. Ka kubor ka ba kongsan ka ba Hosea kalong ka jingkot ya ki Israel ban paino Shalau jangu belai, kata kalau ka kubur ka bakongsan jangu Hosea, ban kot ya ki Israel ban paino shalau jangu belai. Ke lenong ka benengkong hadulai, ka ai ya kata ka sur jong ka kubur jong ka kitab hi baro ka wehi. Kare ka kitab jong ka jingkot ya ki Israel. Nama kata ngini ban sengap bahag di kapor. Nama nganget kani kalau ka jingkot yang abadia piru. Kumno ki Israel ki embat ki long hapdeng kata kapor jong Hosea. Ka wei ka bau Hosea ukuran ka bandengkong kalong. Syabang ka pop ka jong ki Israel. Kadi ka pop jong ki Israel. Hagi ni kisngi ban keren yano syafang ka pop jong no kalong ka ba bat mdan ba kam not ban keren bat hagi nong sngap ru kalong ka ba sngew ngia ka ba ngingim man hanrei hagi ni ka por daga jing tongin pai ya kani bangin ya keren syafang kani ka pop jong Israel kay kani ka pop ka jong Israel kalong ka mapla bau belai ubetha yu Hosea ban syong kurim ya kawai ka briu ka kerteng ka komer ka balayat palat naulau jong utengah ka komer kala syat syukur ya lau tengah da ka baklim ya ki waipat ki briu kani ka jing long jong ka kala penking kli yu Hosea utengah trai jong ka kampat yau syuk yau henrei kaya be syaki wei pat ki briu ki bale it ya ka kani ka jing syempap jong Hosea hala ka jong ka yeng ka sem kadai ka parsi ka jing long ka jong upat lang jong ubelai kadai ka parsi jong ka jing long jong upat lang jong ubelai ubala klim ya ki wei pat ki belai jong ki nong kanan ya kata ka jing mani
belai tau yau tau belai bal jong ki nong kanan uneu belai bal jong ki nong kanan ubala tip ya ka ya kumu tau fertility God belai uba ay ka jing penroy bat ya ka jing penan bha ya ka ni ka kendau kumta ya ka thung ka tep bat ya ka rep ka riang kabada don kam sisya ban le ya ki jing le nuti bat ya ki jing le ki jing em ki ba auria amdei tangka parsi Henry kadei kabadawa bagi kon Israel lane kinu ki ba mane yau niu blai bal kien em ka jing em ka ba kum ka ta lapan Israel ya ka jing long nuti ka komer bat ka jing mane blai thau ki Israel ka jat ben riu ka bala jit jong blai ka la klim ya ki blai thau jong ki nong kanan kani ka long ka kubor ka bangim sula ban mudur baka jat ben riu Israel ka jat ben riu ka bala jit kerpang do blai kala klim bat mane ya ki blai thau jong ki nong kanan imat kim hon shu ban sakri yau blai uba em uba kimla ban yo i lagi jong ki khmat breu kim kwa ban sha set kut yala di tang po ka temple ki kwa ban yo i lagi jong ki khmat yau blai uba ki mane walau long u blai uba yapru namar hagaba mane ya u ku mangala ong sa khmat kiyo ban le kemen kiyo ban le sneu ba hagir ko mane blai kinong kanan ki be yaj rengkat bat ki kam auria ban pen sneu ba ya kata ka jing kwa brai jo ka jing em ka do ka jongki hang ta ya puniru abang ngi dang ya pulih kidon kita ki jing mane blai ki ba kum kini kiba katakan niam kahikaya kirung batu Rajneesh Guru Jongu baban pensau bah baka jing yang mana belai kaba pensau bah tam ban yo ya kata ka bliss kia ka blissful life lane kata ka jing kemen ka bah kli tam nama ki nget ya ka beneng ki nget baka beneng ka dei kata ka jing le auria ka jongki bat yong ka dei ha ka ba kum kata ka por pin mat ya kata ka beneng kum taru kinong kanan kilale o ki kon Israel kilale hangta hari kanan kari ka ba ublay ula kular bat ula ayaki kumalong ka komer ka bala yaj palat na ulo jong utnga kum taru kala long bat ki kon Israel jong ka hima ka ba syatay kila mane ki belay hau jong ki nong Assyria ru bat klempep kila mane wat ki belay jong ki nong Egypt kamlong ka ba suk kamlong ka ba yangi habangi ngilanut banle ya ka way ka kam ka ba sneu ka ba baman kalong ka ba suk yangi bangin le ka way sa ka way pat na marusotan ng pensyoy ruang dahaya ka turo pile saya ka nilay balay umlong banle kata kalong ka jinglong ka jingman yung ikon Israel haga ka por kila kletno ilaw jong ublay uwa em bat uwa shisha ubalale bah ubalale ki kamba yaki ubagi pa jong ki kila mane bat kila mane daga jingshap ting borham kila ya bit ya ka bor jong kini ki hima ki ba kraw jong ka to ka por ki berkat bau blai jong ki nong kanan ukham klan ban ya blai jong ki kata kalong ka por ka bala jasisya haka history jong ki kon Israel kada du bagila berkat bau tau blai bal jong ki nong kanan baru blai ki Assyria blai jong ki Egypt kila kam kraw ban ya blai Jehovah Israel kila kala long kiba it bat buat bor kiba buat aga jingsaw bah bertay bat aga spa
ki kwa baga perthai kan itu yaki yaga bor ka jongki kini ki benta ki wong ale yang ini pai shau trai ale ini pai shau trai kani ka wan ka subconsciousness lani kata ka jing thap ban tip briu pat bat nan bala ban ong mano bakren ni kini kiktin dai ka jing ya kren hapdeng para kon Israel bagi kendit ben riu na kata ka jing long ka basang sot ka jongki lani dai Hosea wa khot yaki ban ong ale yang ini let paino shau trai hoi ka khotba Hebrew kamshum don ka jing tu ka basyai mano baya wer yano Andrei ki babon kinang batay ki nget. Baka day ka jing wer ki kon Israel para lokhi. Kung matsipin kan mau, utray ka tew yaw blay Jehovah. Yaw blay Yahweh. Lani blay Jehovah. Kakatian pai, lani let pai. Haka Old Testament, kalong kakatian, kabakut jing mut baha. Kaba kitching mut ba ka testament kaba rim ya le ngin le pai la ne pai kalong kaba kitching mut ba ha ka testament kaba rim kalong ka ktien kaba kit ya ka jingmut kala kaba mut kaba ngingi ju ya kam ya kren kam bonsin ha ka testament kaba tmai kala kaba mut Haga testament ke batamai. Hang ni ke mut bagi Israel ken paino. Nagi blay jong ki nong kanan. Bat nagi way pat ki bor. Na ke bagi la lej wat jingerap. Bakin lej pai shau blay Yahweh. Ka jingkli yang i menta ko ong. Hato ka long kumju yang iru. Banya be ya ki ei jong ka pertai daga baklat no ila ujang ublay hato ni ai jaka no ya ki bor jong ka pertai ban syong hagi do no jongi haga jaga bangin ayo mensim ublay ban penyat ban sensyar ya ka jing em ka jogi kawai ka ba la syok jing mot enga hakawai ni jing duai haka tu revival arijan rihu kawai ke yeng naga long yeng long sem ka badang long naga niam ten rai andai hadien bakili so se ka balang ngala yo ban baptis ki baro sien wai ni ki kon samla jong kata ka yeng uduai ong kum ne ki breu ki bawan naga barang kenya ka banang kriam Ula duai kum ni kabala syok jingmut hanga palat wong ablay tawano mame ko Jisu bansen syarno ya ka yeng ka sem bat penyat no mame ya ka jing im ka jongi baro riu ki badang knya dang kriam habagila long kristan ki bretno ikiti jing knya jing kriam Bat ki invite ki khot yau balai ki IT bat kerpat hau maun sinsyar no mau ya ga yeng ya ga sem bat ya ga jing em ka jongki kini ki sngi ki bangingi em ki long ki sngi ki bat da kongpong ki babon ki parbaget ka jinglong ka jing em jongingi don hapdeng kini ki ar Kawai ni ki jinglong ka bangingi long hagi ni ki sgi mentah kalong. Ka jing hiar haga jinglong mensem. Lani ngala banong ka jing bom patiau hagi ei ki balong ki bakenja mensem. Kata ka spiritual indifference ka jongi ka bangim patiau mangile bom sidnyau syu ya ki ei ki bakenja mensem.
bat ngim saliaru ban ong ban ye tu hagi wei pat ya kata karu komlong ke jongi bangingis ngeudai kat kum ka dictionary Webster kong bakata kajing paidian kamut kajing duno ya kata kajing long jing im ka babaha lani ya ka bangim praktis yo ngim le syo ya kata ka niam ka bangingi judan ngim praktis yo ngila duno ya kata ka jia selok ka jongi badu belai bat ngilaman daita bat ngilong ki bom patiau syu ya ki ki ba kenya man sim bat ki bala hap no ru wat na kata ka jinget ka jongi ka jing hap no ka jongi bon sin ka dei da ka jing kentat no ka jongi ha ka jing tip briu biang ya kata ka jing sisha ka jongu blai ya ka bala pen pau ha ka tin ka jongu blai bat leng bau kon jongu Jesus Christ kat nungut na pedeng jongi ni don ka jing slok ka bacan badu blai kanu na pedeng jongi ngidang bang bat nginang pediang ya tin ka jongu belai ha ka jing im ka jongi ka baman ka sbi ka wairu ka pop ka bangi kum ki khon jongu belai bon sen ngi ju hap no kalong na mar bala rong no yangi na ka jing sisya ka jongu belai da kata ka jing long auria jong ka do ka jongi ya ka ba ka pop bonsin ka jus no ha ka jing im ka jongi kani ka lamru yangi sa ka jing im thala thalen sa ka jing im buat lengkara bat kumjo wat hadu bangin nut ban sim ya ka jing im jogi mensim ke ban lui lui kini kisngi ke ba mentah kilong kisngi ki bangi pule man kapor ya ki kubor jong ki ni ki jingjia jong ki yap ki em ki bam don jing map shu wat iki riu kan thai don jing map shu wat iki kelong ya ki kena kai ka barang sujia lang tor ka ba ben par nyang kriat ingi baro bat ki ba kum kini ki jur hadu kata-kata ka wairu nagi pop kiba kamjur apdeng jongi wat langi lalong kiba gai mangim don shu kata ka jing sau kit kli akmat jong ublai bat akmat jong kabala ngim don shu ka jing sau kit kli akmat jong ublai bat akmat jong kabalang ru langi long ki khot jong kabalang langi long ki khon ki jong ublai kaba mi nang ta kalong bangilong ineffective ngilong ki bom larkam ha ka jing em ka jongi bat leilei ban ong ha ka ta ka jing sakhi ka jongi ya ka tin ka jogu blei saki wei pat are nga don ban pen kan mau ya ka di ka jing sisya kawa kren ya ka di ka jinglong jongi ka di ka por kabala tho aga siti segi kalatia kala nong kabasan ke khot khat khandai ar puai ko manta ki jing le jong ka do kilong ki ba pau ki ba long ka ba klem ka jing bom khoj ka ba le nuti ka ba klem ka jing bom khoj bat ka ba le nuti ka jing mane blai thau ka jing ai soj ka jing ya shon ka jing ya nia ki jing pi hun ki jing pi tar ki jing ya pat ki jing ya khlap ki jing ya pat niam ki jing bisni ka jing buat ki jing dikiat hau bat ki ba kum kita syapang ki ba ngamaham lupa yo pi kum ba ngala maham mensyua ba kita ki ba yaile kat kita ki kinom yo ya ka hima ublei kalong ka bala no yangi lada kini ki pop jong ka ni ka do ka jongi ki pelong yangi bangin du le na ino ya ka hima ka jong ublei ubeli graham wong kumni haba ukuran sapang ka ni ka pop jong
kadok gajogi wang. Ada filong utau banget au kres. Pinlong ubarung syakatmah. Ngamar kijing kuat berai jong kadok. Kijing sonjur lani ki influence jong ni ka partai. Bad ubaman kini lihat ma ya ka jingem Kristan ka jongpi. Kadok kani lihat ma ya ka mensim. Bad ka mensim kani lihat ma ya ka do. Bad kan don lenter ka jingele hapdeng ka do bad ka mensim. Baka por ka ba kerpang ka ba pipin yo ya kata ka jingsuk ka ba janai. Kalong tang lada pipi IT teli telan but pi pendam yalade how Chris haman laka way pakaway ka benta in every phase of your life. Haman ka way pakaway ka benta jo ka jingim ka jongpi. Bon kibreu kikwa bandon ka way ka kejat haka bertei. Bat ka way ka kejat haka hima ka jongubelai. Bat kalong kumbabong ang yaki artli ki kijat kaway siya kataga liang juga kenro bat kaway siya bahar juga kenro ang ubili geraham bat pinom syam jing suk kajing im gabakum kata la siya tayo siya siliang ka kenro lane siya di siya siliang ka kenro kibriyo ki berkat bakin dilut yaki ki babang juga pertai kinom hun lano ru kani kalong kajing sisya. Bon sin yung enjoy bat kani ka pertai. Nrengi su jot kai penban la ka jong kajing em. Wat mut mangikum ki Kristan ngin yo enjoy na ka pertai. Ngin yo enjoy men na ka pertai. Himla da lele ru kani kalong kajing sisya. Namar kata ubli geram open kut dagi digi ktin wang. Declare yourself for Christ. Penbena yalade bapi day nakabentau Chris. For Christ and the church we stand. Fikin mau. Nakabentau Chris bat kabalang iyeng. Nakabentau Chris bat kabalang iyeng. Kani kadai ban long kajing sisya. Having iyong yang in let pai no show try. Bangi kum ki banget ladang im yang nakamenau Chris bat kabalang. Nakabenta jong no pat ngin yang. Ngi so syong shit ba bangi yang hang di kapartai nam daki wei ki kam jo di kapartai. Lada ka tu ka jigraham jo pi ka don bapi yang nakabentau Chris. Arnashal Pradesh menen ngayon bagi beriu kumba arlak ki Kristan ki yang nakabentau Chris bat kabalang. Wada pedeng ke tugas state kababun ba ki dong ki non Christian ki bom day Kristan rei ki nut ban mi ban pen pau ya ka jinglong Kristan ka jongki klem jing septing klem jing le rahan bat klem don kanu kadu ka jing ma ka wiro ka benta ka baar ka ba ka jinglong ka jingman jongi Kawai kita ka jinglong riu pertai jongi ka worldliness. Hanya ingo yo blay bangi dan hakan ni ka ri India ka jongi ka secular country ka ri lalut. Hanay kum ki Kristan gidey ban long ki ba syampang. Ompat bangin long ki ba lajlan. Ngimdei ban keno tan ya ka sarkar lani ki bor peniat namar ki ban pet ya ki niam boro ya ki kambara ndei bagin ya syak siliang ka wei ka niam. Kum ki Kristan ngimdei ban seupla. Bangilong tang 2.3 something person hapok ka India baro ka wei. Nama kata kadai ka badon kamba ya ki bangingin ngautu. Kumno bangingin hagani ka ri. Kabala sensyar lang dagi babon ba kibom day nakaju kajingat. Tiyan jong blay kay kaya ngi bangin buram mi kisim ngin buram mi kinong sensyar.
Andai ke Bible juga ikai ru, kumno bangin precept, bangin bot tengkai, ialah ke jong ke jing im Kristan ke jongi. Nang bangin sutu ke ke ni ke worldliness, lani kata ke jing long ru pertai. Ban long kiba riu pertai, lani ki jing mut kiba kenja pertai. Kat kum ke jing batai, kalong bangingi IT, laningi peniatan nyala de, bat ki ki worldly interest, bat ki ki jing sneu tenat, jong gani ka pertai, ki balong persya, ya ki ki ba kenja mensem. Par bangai hagini sengi bangi menta, ngai kumbang ngimjuk bisyar syu, kani kaya dain kat kum tinju blay, kani kaya dain kat kum ka jinget ka jongi, balada ngi le kum ne, ngi keren kum ne, kaya dain syu, bat kata ka jinget Kristan ka jongi, I kumba, kam non syu, kata ka self evaluation. Kristan uba kenja bertei, laneu Kristan uba kenja do. Ju berkat syuk syfang kita ki ru, ki baya day, bat kani ka jing kani ka jing ka mensim ka ba kordor, ka ba ublay ay nga ba pi, ka mensim ka ba miyap, ka mensim ka ba syadu kita ki bom jukot, ngim nang syuk ban ken kordor, ialah ka jong ka mensim. Ublay, uay ngi kani ka mensim. Katkum ka siti ba aru Petrus kelenong ka badengkong, bat ka khot ka balay. Uay ngi kani ka mensim ka ba kodor. Naga benda ka buram, bat naga benda ka jingbaha ka jong ihi. Bat naga benda ka buram ka jong blay. Kristan ubah kenja pertai. Ka jinglong ka tu ngi tu na ka jinglong ka bom ne, ka jinglong ka bom scam, ka instability, but ulong ubom don discipline and is on discipline. Para bangai ngaso tenat ya ka apil jongi pastor, moderator jongi, kumno bangin long ki balong discipline. Ham tama bangin lalong ki leaders. Kumno bangin long ki bayay ne. Dek baburam. Ngimla syuk banyay ne. Hagino-gino ki jeseng. Nabas dangruk ngimla ban poy. Habagkut ruk ngimla ban syong. Hapdeng ruk ngiyap het. Kata karukom long ke jongi. Kata karukom long ke jongi hagini kisbi. Syano kalau way ke jongi kan long. Syano kalau way jongi kan poy. Para bangai. Kani kapan bangingi long ki brio ki bom scam. Ki bom don ke Christian discipline. Madu Jacob le wong ki bakum kita ki brio ki long contaminated. Ki long ki bapenjengut. Madu Jacob wong syusyu ki long ki bele persya you blay. They are rebellious to God. Jacob, wong syusyu sakaway kagtien, baka jinglong pertayo Kristan, kalong bau penlong paralok yalidi bat ka pertay, bat upulong nong syun, bat ublay. Bau day ubakam it, yagi jing sngaw baha, bani ka ba it ya ublay. He is a lover of pleasure more than a lover of God, ong ultimate. Ngin tunjuk ilade ngilong ki bakam it ya ublay ne ki bakam it ya gijing saubaha jong adi ka pertai Kristan ubaken ja pertai ulong syusyu uta ubalong half hearted ubalong siteng mensim siteng donut sikijat uyang hakahima ka jong ublay ka bong mene. Bat namar bau yang tak si kejat, ulang ubasuk bah. Ban fall victims, lani baun syak pan kelem hagi no ki jeng pan syoy, lani haman lagi jeng pan syoy usuk kelem bet.
namaru yang si kejat, tang si kejat, aga hima ke jong belai. Persyang pi yang si kejat, sesak kenyat ai kelung ru pin sit, lane pin kelon. Mangikung ki Kristan ki bengai ru, ken mau bangim dai ban yang si liang kejat. Kristan bakanya bertai, udai tang utau ba ai ke lip service. Ba ai tang ke dia ke jing sekri ke ba sipen ki sentur. Wat la ke dei kat ya kita ke ji kai syong ten rai juga tin ke jong belai. Andai ke bakan taj ya ke dor ke jong ka. He gives a lip service to a form of doctrine, but ignores any real substance. Ignores any real substance. Ngim nget syu ya ke ai ke ba shisha. Ai ke ba khia bat ke theu jing mot. Par nget ngidi ban bisar ba. Ya gini ki ai ha ke jinglong jing em Kristan ke jongi. So she sin pat ubiligram haba ukuran syapang ke di ke worldliness. Lane ke jinglong riu pertai jongi kong ki Kristan. Wah, baga Bible kai bangingin hagani ka bertay, nray bangim day banya simenta, nagijing snew jongani ka bertay. Bangim day banya simenta, nagijing snew jongani ka bertay. Ngiday ban siya panya klat nagani ka bertay jongajing snew. Ngiday ban siya panya klat nagani ka jing snew jongani ka pertai. Ngide bandan kata ka conscience, kata ka jing tip lem, haga man sim ka jongi. Ong bili geraham. Habang imut ban le ya ka ei, lani imut ban keren ya ka ei, lani perkat ya ka ei, ngide ban keli jing keli. Lau belai, umanjur ya kani ka bangangale, lagani kaya hap kat kum ka Christian principle ka jongi. Hato lagani kanlong ne umau jen tot na ka benta jongi weipat, ki bayo bat ki ba pet ya ka jing ka jongi. Beli geram wong to perkat. Ada pi ong bakini baro kilang ki ba dei yang aban le. Kibadai yang aban keren, to mudur sakaway wong ubeli geraham, mudur sakaway, balada ka jia no ka jingwan bisyar ka jo ublay, haka bakum ka daga pohar, hato pisaus kem manong, yes, I am right. Hato pisaus kem bapilong ubabiang ubaday. Dan sisian kibayan dia, badu way unong yelap. Niyaw na yelap wong, kani kajing di secret kajing bam tumajong pikam long kababaha. Ang kita serat kani rukam long pop. Long pop. Ngasi panlengkot na itu, wong habapi ang bakam long pop, ti habapi say duma, bat pisay ki secret bandi, kumbalik ka siya baka jati da duay siya ubelay kan. Bau belai unda kerku ti keduma kitu ke secret ki jong pi itu ki jing di bagi jing bam pinut banduai belai kumta hangta uta uba pengsan dia ledi ularen wong syanu pilih nut banduai iro kum ki banget ngidi ban sneu tu ya ki jing sisya Barsa kawai ka jing kai ka ba kongsan ka ba bili karamu ai sabangani ka jinglong pertei wang sngap ha bagani ka jinglong pertei ka worldliness kamju hap hangi kum kita ki lomtha hagani ka global warming pi ki hap ki lomtha buk mo ka ba pensiap ting mahaya gitu ki jaka ki badan ki jaka tem bagi hap ban kenria snong kat ke Jakarta ke Nongba juga Indonesia kan nongba ke capital city jong ke ri Indonesia ke haban ken riano namar ki hab kini ki avalanche da ka jing klut juga bertai andai kan ka jinglong ru bertai ong bili graham bagam ju hab kum ki avalanche kum kita ki lumtha bat ka basar par sati so tembaro andai kan ka dei ka steady drip
kadai ka jing hap ka basuki jong ki bat ka balong kum ka tu ka drip ka bangi ai ke hospital ka bala ban sat bat pen wat ya ki mau ru kani ka jing long perthai kawan suki ka penia dai lok bat ngi ka penia jan bat gi bat ka pen sngau ju bat ngi hadu ka ba khadu phim sau thu shu kum no ka ta ya ka jing em ka jong hi bat kum no ngin job ya ka ni ka jing long perthai dai tang da ka bor ka jong mensim jong belai dai tang da ka bor ka jong mensim ba khoj jong belai ubangingi ailat ban im hapo jongi une un bat yangi une un ri bat un sumar yangi kabenta ka baar kani ka kitab jong Hosea ke thu ya ka jing bishar ublai kaban jia hagari Israel ke thu ya ka jing bishar ka jong ublai kaban jia hagari Israel Kelenong pradu sipo kia tu ya kini ke jing sisha bau blei un sabishar ya ki kon Israel lemda ki kala kabamot kani ka pau na kini ke jing sisha Hosea ulayo laingot ki kon na kini nga klim ke jengu ka komer pet nagarukom ai kerteng ya kini ki laingot ublai uba ai kerteng dagi jingmut ki badan persya ya ki Israel ki kerteng kilong uba nengkong Jezreel ka bamot ublai upan saprat ka baar ukot ka loru hama ka bamot bomdon jingis nahi bom don jingis dai bat ubalai ulo ami kabamot kim dai kibriu jonga kim dai kibriu jonga menelong kibriu kibalajit jong ublai bat kapor kan wan ha ka ublai un pen sapret ublai don jingis naisyo bat ublai kamsyu kum lagi jong Wong kim daisyu ki briu jong ha. Kini ki kerteng ki pen i. Bau belai un sabisyar. Bat un pesapret. Bat un sakentaj no ya ki kon Israel. Namar ki pop jongki. Kumba ki ngej. Kumba ki bangej. Ngiru. Ladangi yai pen ya lagi donut. Man syakri ya ki weipat ki belai. Hagani ka pertai. Bat ban lendat no ilau jangu belai. Kabala ban pau hangi bagi long ki ba khamha. Bat ki ba kham krau ka bor. Kan wan. Haga bau belai un sabisyar yangi. Bat ka ba kut yangi kan long. Ka ba ngiu. Bat ka ba syirkai kata-kata. Kabakut kajongi kum ki khon ki jo blai ki balanget ki balai thu kan long ka ba kata-kata kasiti ge bru ka lenong ka ba sipau ka de khot arpun rio do arpun nyeu bat ka ba lai peu lai puwe nga kwa ban pule ha ka di ka por siti ge bru ka lenong ka ba sipau ka de khot arpun rio arpunyau nama ladang ile pop dalaga monhi endang ile yo pediang ya ka jingtip ya ka jing sisya kamsa syu ka jing knya namar ka pop handrai ka jing khme lenti ba iting ya ka jing bishar bar ka jing klang ka ding ka ban sabamdu ya kita ki nongle persya laipo bat laipo we namar ngi thu yau ta bala ong ka jing paner pot kalong ka jonga ngan le ka liang manga patro utrai on so bishar ya lau padlang
bat ka long ka ba iteng ia ka ban hap hagi kti ublay uba em ka long ka ba iteng ia ka ban hap hagi kti ublay uba em ka long gay ka bas gaw ngiw hadu kata-kata ko ki parbagat usaitan na kinikis ni uweng no yangi ia ka tau tit yung kay jing septi ya ka bagak tin jong blay ka ong baga jing sedang jo ka jing start kalong ka jing siap ting henrei soitan na gidi gisri weng ya gidi ka jing siap ting wat ang bahaba ngingim siap ting syu ba fin lat na gidi jing bisyar ki jong blay kalong ka iki ka bas ngeu melum ladang ngingi hap hagi kti ki jong blay ngidon bon ba aga balang hagi ni gisngi mentah ki bom la syu ban kiu sigi ying ke jong blai ki bom la syu ban mane yo blai ki bom tip ai syu ka jia ayu hala ka jong balang bat ki bom patiau syu ya ki ki ba ken dia men sem wat mangi ki bedon hagani ka por ku mangalong dongin bisyar ya la de bangingin om hap hakikti ki bedon bor ki jong blai nginom hap da lelei na marublay kwa bangingin jot nay babaro na pedeng jungingin yo ya kata ka jing em ka benta ka balai bat ka bakadu ka kren ya ka jingi ju blay ya la ka chat ben riu ka jing suspa osia ya la ka yong ka tengah ka bapau ka lenong ka balai bat ka dekot ka baar ka teuro ya ka jing suspa ublay ia la ka judge ben riu haba ka komer ka tengah ka jangu ka la klim om tang ya way hendra ya ki babun nama ka la yat aurea ublay ula betha ya hosia wang ki let shim but it ya la ka jong ka tengah what ino ya ka hendra to tit to suspa ru ya ka kajing letit jong hosia yala ka jong ketiga namar kala dino yala ka jong ka hok haki weipat ki balatit ya ka hoj hagaan jong ki jiu ya ka briu ka bala klim la ban ino no orang ba om dan kam syu ban lejwat la ino agar kom kain ke jongi kasiru kalong kumtahi handai ka bas ngau pula kalong bau blai ong yu hosia khilai thit kani ka dor ka bangan nom yathu sapet hi lai ar kat kum ka jing batai kalong ka dor ka bom dei ka bahe kani ka yathu ka batai ya ka jing long jing man jong kani ka briu ha ka di ka por le se ka la khamsan la khamrang ba kam long syu ka briu ka bayat dor kalong ka briu ka balas niumet lese kani ka dur jong ka kala jingem kam long syu ka bai tenat ka ba briu henrei ublai wong kilet siu da ka dor te ka ba ka nup ko ngu ban wan biang ban wan pai bat lapi ulok trai ban let ban siu spa ya ka kani ka ban i ya ka jing it ka jong ublay ya ka jat ben riu Israel wat la ka la klem si na ublay bat ka bala biang manong condemn no ya ka henre ublay udang ay lat bat ngani to e pi bakini ki lenong ki bangala sot ki lenong henre ki dai kom itu jing kang yet iba ublay upli iba ublay ukot bad ublay wailat bad ublay waipor namar kadon da kapor ya ki ai baro akmat jong ublay bad ka tin ublay ka ong ba mensim jo ublay no mele ju nam bad ubriho ada pipet ibenta ba syadin ru kal jing bisyar jo ublay ka long imminent ka history ki to bagi Israel kim sim kala ka bamot day na kata daw ublay wala ailat yung sim asriya ban job
bat ban penjot yaki. Ini day bentai bangis ngau pelan ada fi berkat. Hap deng ka jing dam mat ka jing bitar ka jing oblay uai lat. Ida small window bau blay uai lat. Ita pong shai iba red. Mat ipor iba lengkot bahai ka jaj ben riu baka kela ka bamot. Ngiru hangno bangingi dan ken mau bau blay umiale bonsin badu briu. Kani kalong kajing it chung ublay. Bat kajing it chung ublay balay ule adu katne gi kon Israel dia. Kata kila klimsi ublay udang ai yagi kalat. Kani kalong kubor babah yang ayo piru baro kinong pop kiba krau hakmat ublay kibom don jingkar mensyu. Namaru blay ulay ate ya kani ka jutang bat kani ka jaj ben riu. Baru blay jongi ulang blay ubabat hok ya ka jutang. Habang perkat ya kani kum ka balang perstrian ngai ngu ya blay. Baka balang ka jongi lang bagi apartment lemah ka jingi kai song tan rai ki kai ngi banadu dang kelung ngini ate ya ka jutang jong ka jing pen baptis badu blay. Bat ngakan mau begini ki kintin bong. Tau ni ublay long laingut away na bom jukut ulang ublay ujong pi nadu mentabat hadu halakarta ndang ila kamhe kasau snem saneng ngete sakaway ka jutang kumikir riu de khot jong ka balang bat ha kani ka jutang habang ya shim ya ki sakramen piken mau ngi juong habang ya ay ka kuri ngi ong kumno kani kalong ka jutang ka batamay da ka snam jonga. Ya ka bala penmi no na ka benta ki babon ban maap ya ki pop jongki. As ngau ya ki ki kenten. Oh kum ki kon jaga balang ki bala dan ka jutang badu belay. Dong ngin so slur ngin so ngan bat ngin pai no na maru belay ubat ya ka jutang. Kad bau blay udang ay lahat. Tu ngingin pai. Parbangai chong ka balang. Aingu ya ka balang. Aingu ya blay. Bangi kum ki kon Israel. Ngidon kini ki jutang. Ki bak terpang badu blay. Ngidon kini ki jutang. Ki bak terpang badu blay. Namar kata. Kito ki bak keren ben ya ka balang. Kini ke bom susu. Handai ingi kum ke bas gautu. Pinyo na kum ke balang presbyterian. Kaba dapan ya te ya ke jutang nadu dan kelung hadu banrang bah baru belai. Hosea uai ya ka mat pedeng jong ka jingete kularu blay bagi Israel. Halor ka nongrim jong ka jingi ka badne. Bat ka bomla ban kala. Kalong seriem ka musaite ubate ya ka jinglong si yeng si sem. Bat ka jingilong si kur si jaj. Ka bomla ban pendukut. Ka bomla ban pendukut. Ublay ulale bah palat ya ka di ka jaj ban riu ka jongi. Wai ni ki profesor nehu. Ubalong ro teman besan. Habang ia keren. Sisian abang ia syang apa office assembly. Wang mangi kum ka jai menriu kum no ngi survive ngi kemlong ngam ka Tripura. Nama nadu ka stem kat praspa nriu po nyeu. La nriu po sau la seng ia ka sor shilong. Ha kata ka por. Ngidang long ka jai benriu ka babit. Ngidang long ka jai benriu ka baduna. La telep yangi. Dagi waipat ki jai benriu. Wang pitip ka ay ka babat yangi. Kadai ka longkur ka longka. But kadai ka ni ka land holding system. Kini artli ki babat yangi. Naman ngidon kini ki jai jutang ki jogi. Ki balapan ya ka jai benriu. Kani ka longkur ka longka ka jongi. Kay ka wadon si karmen ya ka jing ka jonga ba ka jong piru. Kadai kani ka jutang ka bangiliate badu blay. Day naman ka tau blay. Why lat
yang badia pi hadu kadika por dongin pai show belai nginom saudu jengkermen langila jengem langila jat langila rem Andre ublay ukhat yang badia pi namar uit yang hadu kata-kata kuman penkot kadu ka jingruai sispa so pusau ko hong kerkhot ka baar ko hong to kan mau yung mesaya haganan ri bla bla sya ka ben ka sipa yap haban yo padim yau ba pa pen sitam haba yap ha uwat wan pai to ngai aseyon balei pan bakla lat ublei na ka benta ka buram jungun kerku amen. Kum tu ngilios ngeu, ya kakubor, kabakodor, kabai pastor rapsang, ilawan ra abdeng jongi, kabakot yangi kikun kejong blay, bagin yai pai shau blay, haki por baro jong kajing kajongi, tu blen kerku ini kakubor, kan yo jaka hangi iway pa iway kum kikun nasis pa kaju, mengilang kikun kabaya shanya, pad yai pai shau blay. Lai sibun pastor ya kubor la phanra dengan jangi lai loran kat no karstan bori pi long sakri ke ba kodor bau blai la khat pi la wan yai trade bi kam bau blai la ben set pi ni ro kemen sibun ru han ka por yang jing sakri ka jangi ki don ki nong sakhot sobhai ke bakabalang la khot samai ki loran kat bat ni hang ni ka jing seng Kami belajar kerteng makilabun, tagalong kibaka balang kelakot sobha, buat ngengej begini kiri orang ba, kelihatan mentaru buat kabalang, habis mit pin biang, ni kejeng seng kibaka long mentah, don hang ni kinong mikmat kibat don buron kibat ie jengi jang sarkar mikhalia, do ki MLE ki MDC, DC padan buram, im jang ni kahima, ki officer nak department of fair jangka sarkar ke jangi kiloran kat bat ngini ke por pi pedang sapai pi baru nak jingmen bat ka jingran kat jang pi ni ke jing sakri long ke jing penham min sebi lang baro kiloran kat bat pi tehan ke por ngin sayo ban po chwe ba ka jing sakri ta ka yang man lum ni ke jing aingu bat kat ba ngidang lum ye ke jing aingu ngin yo ani ke sautli ke jirwai choir baningkong na ke jing sang kna balang sakwang ba na standing choir biasa Shillong Auxiliary lai standing choir Madang Presbytery South standing choir Maulai Presbytery ya kapor kebanginang lumi ke jengo kini ki choir ken ai ka wei ring ka wei pan te kum bagi kun samla kenang yo ban pin kre ban sanang wan lupa ni ke jaka la pen bet jak balang kin ai jirwai jeki ngin yerwai ke jirwai ke balai spa khat sao lai spa khat sao do nut jangala ka tngit temple jumi ai kan long hapo hang ni ko trai jisu hadu bom jikot to syang jing don jami kan yai long jing khawai ba utu baro kit khat ke jirwai ke balai spa khat sao ba dil depan lum ke jengo kan karpat i reben NS walang insa duai pin kentang.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
you can